Ubah Preston Tensong sembut Menteri Rangbau la pensyai pa halor ke jingkentho jong pa Edelbert Nongrum. Halor ke jingpen benar jong ke sorkar hakalai terik rempang ban penrung kampulit kumbalai jarngut kisamla jong ni kejela ban penyat dekat Police Central Recruitment Board. Ubah Edelbert ula kentho pakani ke jingpen benar jong ke sorkar jela kamlong ke bapet berhenti namar kamiyat kat kum ke office memorandum bagi sorkar kala penjelan ni kerta jong kisamla watkam syakalai pu arsnem. Benrap sasan snem kata haduk kerta lai punya snem. Kat bana kebenta ki kampulit ki bala penbenapat pa la penrit ya kerta ke balong persya ya ketika office memorandum la kena oba Edelbert. Uba Preston uloong baka kenhun menteri kabinet hadin bakala syong bat bishar sani bah bat cimru ikan uksa nakiway pat kejela jong kari India. Kala rai da kawai kasur ban penjana ye ka kendon penjelan data da ka bapendret ikirta jungi samla ki bakwa arungkam hagi perton pulit excise department but forest and environment department namar haki ni ki department ki nong trei ki de ban long ki basyat baklan kemet kaphat namar ki jingdawa jong ki kam ki long ki ba bat ki bade ban trei bun kenta ka shisngi. Uba Preston uloong baka jingkentho jong ba Edelbert kamlong setia ka bade bat imat Uniu Rangbau ulakum phalang ki khamat bagi jingmut halor ki rai jong ka kinhun menteri kabinet bagi sorkar jela kala penmi akini ki benai balala. Ula kentui ki samla ban pet benya ki advertisement bat lada ki syem bagi dang biang kerta kum baladawa bat panda ke police department. Ula kenturu bakin pet ngor banum sya ya lambakala hanu-hanuru. Kwa jong abat pensai kelong halur kon jong katu statement kaba uwene ki MLA no yalam jo ke PPP iba Edelbert Nongrum uai ka statement na po ka kot kubor ka ong ba katu ka advertisement ka banakaliang jong ka police department ka bangi ong ka central recruitment board jong ka police uong kalong illegal namar baklem board katum kendon jongka office memorandum ngakwa bat persyai ni ba kata ka statement ka ba iba Edelbert kadai ka ba iklem pule ba ya ki kentin le ki contents jong kanika office memorandum kabangi penmi nakaliang ke sorkar ha ka laiterik February hajar kuar kaba lakren syai baya kerta jong kinong apply kam hapo ki tenat rekam joka sorkar jela jongi lara yaka syaka 32 plus 5 kabamut syaka 37 mo 32 plus 5 yang iki siltai to tenrai iklan pule pada ya ke profesor ke second para ka ong light no ki katu kan itli ke department ka ba kentuk nganda pule yang de ya ka home police ya ka excise registration taxation and stamps ya ki home guard and civil defense but kumjuru ka forest and environment balai ba ngi haka sorkar ka kabinet ngi rai kan ni kalong ba hakin ki department ki don ki jat post ki bangi hap ban bishar ya ka physical fitness kamu dah pakai kerennya ka physical fitness jong ulaneka kiba apply kamu kerta ka di banlong ka bakam kena nambar menta kipus kiba phihap banlit mare nangta ne pas ya ka interview bo bathung ya ka kam phihap leg training bat ka training na ka ba kade ka training belum hard training ka bagi haban par ke haban jom ke haban nangta saban praktis kesiap suloi kan ni katai pi nangta daw ka pelong bangi na kaliang jong ka sorkar haka bakhandu nilarai kumni hako ngakren swat thik tang dam ta ka bedei baka jong ka polis hak bedei bat ka polis ka bangi ni
amen ya kane ka manual ka bang ong jong ka Central Recruitment Board jong ka police ka kabinet kala approve ban amen yaki Yakarta wat la ngilade kentiu Yakarta ban apply kam henrei hakwe dei bat ki police ngi sim kumne ka benengkok hakwe dei bat ki SI sejrong ngi sim Bakarta joki kalong arpau hadu arpenyo tang ba plus sansden ke relaxation arpau hadu arpenyo yaki SI tang ba ngi plus sansden yaka relaxation jongka sidul trai to ka baar hakabedei bat kiniki ki bat baar bat kiniki constable ki bani ong ki on arm branch ki arm branch ki battalion constable kiniki fireman ki driver fireman nang ta kiniki MPRO kiniki constable ngibu Yakarta ka ba khat pra minimum hadu arpoi plus sansden kabamut iyo hadu arpun rusden yakin ngi aila hadu arpun rusden namar ba kum mongolpi ka training ka ba bat ka kam yakiru ka ba la dengi ra mentas Yakarta ka ba kam he kabamut wat makiru ka por kat poi ka ba tang kanong nusden kim la su ban tre kam na nak daw ngi wan ra ba la kum humno arpun rusden karta hapo arpun dem kata hadir mengla sim ya relaxation nang ta kawai pat iki followers ki sim nadu kat prasnem hadu arpun yau plus sansden kabamot again kalong hadu lai puar dekatu ka office memorandum ar hajar arpuar ya ki wei ki department ni ong bek arpo nyau lai puar plus san rei yakin di department kum ke polis department kum mangala batai pi kalau be thik kat kum ka bangila bisak benia thik pathik bat kane kam de bangila khla tang mangi hang de bijela rei yakane kalong ngi simru ya kiju ki manual jong ki wei ki state hapo ka India jongi hakaba khadu nakalian ka kamedet klasim yakane karai bat kla accept ban le ban bu yakane ka age limit ya kita ki kun samla ke ba apply kam te ka bang akwa ban pensya ne ka long ba ki kun samla ke dei ba sok thu bakla ya ka tu statement ka ba ai iba agal ba namar ka kan pen king kle pen ban ya ki kin ong ba ha la long tang in apply ne ngin apply te ngong ka ban pensya ni ba ki dei ban apply kat kum katu ka advertisement ka bingla advertise ka bingla ai lut ji detail na dong kin ya sekman ya mentang dang pan pada ya ka approval na ka election commission balanong in operate no ya katu ka online application mentang dang app satang ya kata na marhisang itwa bat sedang no do platrik denrei menin denrei hadu mentangi pat yo ka clearance de namar ngimpat yo ka clearance ngihapan app sakat tu kan sengi na kermen scan mak election commission kan approve kani tang da kementa bagin pediang ya kani ka application jong kineki kun samla jongi kibadon jimut na kementaban join ya ka kap polis ke kata ka bang akwa ban persai hakane ka por khnang ba ki kun samla jongi kinnam skothu bakla bat ka ba aru bagi kun samla jongi kin ya chakmat hak ka wede ban pen kre ya kani ka application